ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian Rupa Premium Meghalaya ka President Jongam Meghalaya Pradesh Mahila Congress ka Kong Joplin Shella ha khanyo ju nai lur arjar phosan klapen pau ka jing sngo binyaw hola ka jing bamdan wat ka weiru ka kinthei ha ka kin hu mentri jong ka sarkar Meghalaya Democratic Alliance ding ka jing pen bam smai iki prangut ki mentri bathamai ha ka jing kram iklar pathai kubor ka Kong Shella ka labu jing kliru dak baong bali ka sarkar hapo ka jing lam jong konrat sangma kam shim la kin thoplang iki kinthei ha ka kin hun mentri Haba ka National People's Party kadanru iki kinthei ki belong ki MLA jong ka party Haka ministry baki reshuffle menen ti long kme ki sha sideline no undan budget wadi we long kme ru ti haka society ka bangi ni ai judge ka kme ni sngo do men sem ke balai ba ka ne ka government menta ka sideline no ki kinthei bakinum ai banlong minister tilalong ki shinrang bat ka weiru kalong ba mo ka jing jing shon ju kinthei ki kam su thu ha kinthei andre manta da don ki problems mo ba face ki long kme kin kam shem jing banne ho ya ki shinrang banne ya thu ande da don ki long kme pa de ki long ki kam smo kila long kulut mensim peleulut kata ke ka badon ha mensim joki ke bagi don ni kita ki jing sham te tai katai kin bangia don ni ka press conference mentaka sni no banon ha cabinet ka tangim la mo ban ong bro lai mo de ki jet iwe ni kita ki lai mo ka biang palan kata ka jingbit ka jo ka ka di ka jingrai jung pai ba na shimet ngan rai man tau pai ba kum no ki i ba kum no ba itrikam kata ngamla mo ba ngan ong nga shimet ngala ban ong ba yo imnang batrikam yo ki pai ba ki ong em inang palat yo ong inang batrikam handrei ki pai ba ki rai ki ong kum no itu kong i ong ki nam tengi ha ka ru kom pe chung be imnang trikam kata ngamla ban rai mo ngidang ya perkhat ngidang isyong ngidang ya puson banakat daw ayu ba kane ka sarkar kam ai lat di kinthei ban syong haka syuki haka ni ka kinti ya pek pada itu ka land transfer act ka 2023 ka bu jingma ba ya ka jela ga jumi aba ki ong ba 100 kilometers mo naka border ka de ka jong sarkar kala ban shim kala ban le kat bamon kin chnas rock sang kin jimot nimdan e ban kren kita kalong kum taru dan ki kinthei hapo ka cabinet bakin pai e manta ka taru ni sing shim jinjake hata cabinet manu kin ki discussion ki ba kham don kam ban discuss de ban long ya ka imnang sa lang ya ka sinchat khadat mo de mata ha tu ka cabinet ka dang dan ki thai kan wan jing namar ba ha kanu no ko por hi na pe kum ko long ha kan ki society jungi ken ka ba ka kan thai ka de ka ba hakmat du wat ya ka long ying long sem du de ba khman te ba thi pi pe mata ya ka jat du ngi sim na ka kan thai dapat wat ki khun ki ti ru ki de jong long kawan hin ka long yeng ju ki long chu ong no la long no tak te man ta phna pe ka ni ka ki crimes ki bala commit ma po me halia bo bun hi man ta ki ba sha thombor tha ki de hi ki khulung ki khna ba ki kin thai te ban ong ba ni de ban te lakam de tam te lakam ban kada ya kata ke ke jing dan hapo ka imlang sa lang jungi ken te ban ong lada dan kin thai par hapo ka benan te le se ka sensitivity ma chapang ta ka jing ya puson ka jing ya discuss ka jing ya kran hang tu hapo ka benan kan klan chu ke te ka jing tieng jungi ka long ni ken kham tam ha ka ni ka ta ma chu ong no phi te hi kini kindia banai ni kindia snam ta ka jing kiu ka ni ka jing hiar sud ka law and order ka lanang hiar ba te ban ong
ngi don kam hi kan yen no ba de kin thai ki bandan to ma te ndei e ba ong ba khap dan tang ini da khap dan tang tak tak ta shong ka sarkar ngim dan ngim dei ngim ba tai ndei ka representation jo ki kin thai ki bandan ka representation jo ki minority ru ka bandan ndei e tang kin thai ru te ngi em ha state ko babar okhat ke dan lang te kham tak mi ki kin thai ba le ngi so ba shiteng da population jo mi ga le ki de kin thai te banong dan representation te ngi so along ke ya lat ken te fin da pet pat ko kom snai ni ka cabinet mentar ba thamai fin da pet ba bun hi ni cabinet ki te be tang ki he sai pang ki bun hi tang ki brio ki ba let's see kala long no kuma kadang ka kti te ban dia ban penpat ya ni ka in lang sa lang jungi man penpat ya ki in lang sa lang jungi in the sense man pen sni shu te kan ni ka kti na dia ba supet hi ngapet nga ka BJP te kamna ban sang ya ka state ka ba yang bun hi Pakistan mo te let's see yo kadang kti na dia kan ni ru kom ban ai bor shu ikini khnam kin yo ban kin tiu ban ban khnam kin yo ban penpat shu ya ni ka state la ka ta ru kom ban ong ka yo ka kot le la ta ka long kum ka long ni ka cabinet ban ta ngapet nga ka yo ka kot let's say kan numpoi syute sikit pak ba kayo kot kan concentrate betang hai tu kibrio nomor ba ijo bakila form ni kan ko masuk ong ka tim pareng ka kartel haba ki form ni kan ka kartel ka tu ka kartel ka dei betang man sna pisah ka dei bet kum no man khaw ka spa ho jong ka yeng ka sem la jong te ka tu ka jing spa ka khaw ka spa ho jong ka yeng ka sem la jong ka shulong bet ki minister bat ka yeng ka sem jong u kan nang khaw shu ka spa haba kalong ta khong kas pa ka pho kanum hiar seki pa ba kanum poi seki pa ba ya haba ka tuna jinyo ka kot jung ki brio nget yang ki kam lai phu jan kin nang mi ki ba kam sni te ka de ke ba ha ka ni ka philip mat ta ngim expect ken ba ka ni ka formation ma ka cabinet kan nok ni kata ka de ke jing ki ka bang ibu ahmad ek ndai bangi kili na man ngim ho ngim dan por ngim dan ki stan ngim dan ki ke ndai ban ong ba in chus ngam ta pe ngim na man sa ngi khap kren ngi khap pen su thu ik pa ba plan ka ni ka kom ya len ti ke ba le si ngi khap pe kham pe ya te na ka dan ki jing bakla ka nya ka lian ka ku kom form ni ni ka cabinet mentar ki fi ki dan ki minister ki dan ki ba wat ha ni cabinet ka bala le ju dei ndai ba ki kham tri ba ki tri ba Kena ban len mo. Ke politik kam judang kata badai ne babaklah. Ndai PUE kan suki ba kapang ne em. Tengah ngam num jar keteng ndai kipat ba hi ai kin bisa lebih mo. Ai kipat ba bisa lebih. Kidan hi department hi bang kila treba. Ndai pina pet pat mentai ki saweng ma tempat. Ti bu pat de kiwe ai kin bu kam sulong kata ke representation kam dai tenat te. Tele si ngishu ai lupa na tu mentah kan kena bakin suthu ki breben. Nang ni syakman in khab pet khambnya nang ni syak in khab long adikan la tingi pa